Shugor nakaslem jong unong san Hima. Rahul Gandhi ubade unong yalam ka Congress, ubade unong yalam ka liang persya haluk sabha. Ula ay jing Kren Halor ka jing penede ya ka delimitation bill, bad ka Women's Quota Act. Hakaba ula rakhe, bad Kren kai babaro arngud mau, bad umintri rang ba adu keri Narendra Modi Kim Don Kurim. Ki Kynthei ki de ka bor padeng bad ka bapin ki ha ka jing machung perkhat jong ka jat benriu ka jangi. Ha ka jing yo i jong ka jat benriu jangi baro away pa away ha ka ni ka kamra. Ngila sya akta sya hikai bad sya hikai shibun na ki Kynthei ha ka jing im ka jangi. La ka long ki kami ki para Kynthei bad ki kurim. Loong unong yalam ka liang persya haluk sabha. Hood mga bad u menteri rang ba ngim don kata kamat kurim. Kumta ngim yo ya kata ka jing ay jing mut. Ngidon ya ki kami bad ki para Kynthei jangi na kabenta kata. Ya kani Rahul Gandhi ula Kren habadang penlong ya ka dorbar hayeng dorbar tauan kari. Da ka baben rap ba hinin kasngi ka para jonga kala job ya ka ka ba ngamshim lala ban le haki arkos nem jong ka jing im san perthei. Kabala penlong yaw Amit Shah ban phu sam rakhe.